Hak beningkong nga ai kubelai ya i master PS lingdo i belabo ya kani ka debate competition. Ka kerteng jonga ka de ina umi khar kungor mat ngasong asa apa maderting. Ka topik lani ka debate lani ka phang ka ba ilabo na ka banta jongi ubri unyo trap newskum kalong hatu khamla bankha shibun ki khun ne bankha khandiat ki khun ngai scam ba baro kitu ki belai sim banta kilaya kren halor kani ka phang don ki bakrashan sakaliang ki babun khun bat don ki bakrashan sakaliang bakhandiat khun hoi la dangin phai ha ki por ki ben swang ki por jong ki me kulong lani ki pa kulong jongi ki juong ba ka jingkha shibun ki khun kalong ka jing roi parum pare ka jing kemen kalong ru ka jing shngan ye ka yeng kasam kalong ru ka jing ye teli lang haba ki yadon kam ya kanu ka benta hoi kumba phila yong ba ka jingkha shibun ki khun piong kalong ka jing shngan haba phisu tho ba ka long ka jing shngan balai pat phili bo ya ki mi e ki pa e yalane ya ki mi ki pa ki jong phi ndala kham temben phili bo no sha nursing home phili bo no sha jakari giriu temen hatu kan long kata ka jing shngan ya ka yeng kasam ka jong phi jin sha phi de ban ri ban sumar yaki bakan long shisha ka jing shngan henrei phi pat baro phi yelit bo yala ki mi ki pa lani ki mi e ki pa e ki jong phi sha ka jakari temen namar ba phimla ban sinshar ki khun ki jong phi shibun ne phin pe ya ita imi e lani imei ipa jong phi ka ba ar ha phi ong pidan kata ka jing ye kemen balai pat phi ut phi jenjar lesi lada ki khun ki jong phi ki yan dakat ki le ki ya berkani ka perthai hatu phin kemen ni phin sosi ni phin yam ni phin sneng yaki namar balabun palat iki khun phimla shu ban sneng ban krau iwei pe iwei namar kilahe kilayat ha kala jong ka lenti ti pihap ban mat hap sosi phimdan jingkemen dai na kata kadaw bang ong yepi bangin hap ban kha khun kindiat hakum kini ki juk ki bamenta ba phi ong ru ba phi dan kajing teli kajing kashan iwei hakiliang baro hakikam ki jam ki jong phi lada ki bun khun lani bun shipara balai pat phi bu shakri yala jong ki khun chayeng ki briu jin chai ti khun i jong phi badang hap ban puli puthi e hap ban yo ya ka jingnang jing start henry da ka jing bomla ka jong phi ban pendap ya ka jing don kam ki khun baro phi hap ban pha no iwei i khun jong phi ban hap ban song shakri chayeng briu ato kan dei ka ta jing ye teli hap ban dan ru ki hap ban syukrang hakiyo ki hap song hap krong hatu kandan ke jing teli hap ru ban hap ban kit daju sayo hatu kandai ke jing teli ke jong phi ha ke jing rap i jing kersan lang iwei la si ukhon shenrang la si ki khon kin thai ki hap ban trai shitam ha jaka bakin yo ya ke jing nang jing start ki hap ban trai shitam na ka banta ki parang hatu phin ong kata kadai ke jing teli mo dan par be phi ong ba phi pahu pahai ba phi ong pahu pahai babon ki khun khamtam hakini ki por school por late class kapor ban thiet kot thiet sala
hatu pi pahu pahai pi lala ban pendap ya kijung dan kam kijung ki ni pi hap ut hap kuslai hap jenjar namar pimla ban pendap penbiang ya kijung dan kam kijung ki teng hap ngi teng si ong ni ngas ngoking klik ni ngas ngo jenjar ni ngas kuslai namar bangamla ban penbiang ya kijung dan kam kijung ki kam tam hakini ki por le school hatu pidang la mo ban kha shibun ki kun nga kershan ya kane ka topik da ka ba ban kha kendiat ki kun haba bun kun lesi kitu ki kun ki jong pi ki le dakat ki le runar kam tam kejuk ke bamentah ki batang si post nem tang si san snem ru kidan ki bala sedang ni dekat ni irunar ini kena ikun pin sneng pin kraw ya ini pin ai ya i da ka bakro ban ai da ka mobile bun sin ngala julap haba itu ikun ijong pi idakat irunar hajaka pin sneng pin i ya ka babha henry pi ai pen ban da ka mobile knang ba in song khop knang ba in le tep sngi pi pen bi ye da ka ba ai ki mobile hatu pidang la mo ba pin kha shibun ki kun ha ka jing sngo ka jonga ngadang la ka ban kha kendiat ki kun balai banga badang la ban kha kendiat ki kun ladangi kwa ban penang penstan ngila yo ladangi kwa ban pendap penbiang ye kejong don kam kejong ki ngila yo namar bangidon ki kun kendiat lada pidon ki kun shibun kasem jing lada pimla ban penbiang nak banta ka jongki kindan ki kun ki ban ong balai mai pika yanga lada pimla ban penbiang ya ki jungdon kam ki jonga hakini ki jokki bamenta dan ki kun ki bam snap shu ya ka jing sneng ka jing kraw jongi ki kmi ki pa ki ya da kaman hato mangi ki kmi ki pa ngi kemen ngi sngan ngi teli kata kalong yeng kalong sem ka jongi ne ngi mat shibun ki jing jenjar ki jing ki jing khuslai lada ki kun ki ti ki jongi kim ko ngo shu yala ki jong ki kmi ki pa kim pen snap shu lesing ngi sneng yelo khon imei isu sneng bet yanga ipa isu kren bet pang jonga ki khon menta kila ai jubab kelaman ya la ki jong ki kmi ki pa teng ki pen yam ya la jong ki kmi ki pa ki pen susi ki pen do thia pen do dam na ka benta ka jong ki kmi ki pa namar bangi ba ngimla ban shenshar yaki nado basdang nado badang red dang red hajaka bangin ya sneng ya kraw ngin pen ya kata ka akor ka buram henry ni ayaki daki mobile phone haba bayam itu kelung bayasho si para ya iwe pila ay na daka mobile hatu kanlong sisa kata kajing kemen hakayeng kesem kejongpi kanlong sisa kata kajing dap kajing shngan nakabenta kejongpi ngap prasa jor ya kane ka topik ka boong dangla ban kha kendiat ki kun ban ya ka baka shibun ki kun balai banga ong dangla ka baka kendiat ki kun kalong bangi dangla
ban pendap ya ki jingdan kam ki jongki ban ngidang la ru ban penbiang penang penstat ngidang la ban seneng ban kraw ban ngidang yo i bak ki khun jongi ki lek hangno ki dan shano ngidang tip ban wat ya ki hakino kino ki chaka lada ki khun ki jongi batang kindian lada ki khun ki jongi kile ya kono kakam ngidang tip ngidang yo i dala jong ki kmat badai na kata kadau nga kershan jori ya kani ko topik kabong dangla ki khun dangla ban kha kindiat ki khun ban ya kabakha shibun ki khun khublei shibun